Ki kubuar hati paman nakasngi Skobha subscribe ya Udon Bok Official Production. Balai Kim Pelong election MDC habakaan kan syaban penslam. Balai Lada bilang ya kita penken gen. Ko kipai ba pilas ngoto. Kadon ka jingting thot ya ka Voice of the People Party namal miracular bangin rat ya ka bamsak naga jela ka jingi kitu ki belayo jimonto naga bamsak ki persyang ban pinto bria yangi ki nangalam ki persyang ban prinsu tho bakla nrenga nong kta kat ba phikta ngenam sngap Shwa bang sngap ya ki kubor ki basman Skobha sangap syai kene ke cingpun benda bang nakaliang jangka Voice of the People Party ka khot da ka cing e bat ka cing kle na khot Skobha ya pi baro sya ka cing lang pai ba balapan baik da ka Voice of the People Party ban pen syai ki nong rem jangka party bat ban pen skemru ya ki nong ketkam jangka party jangka ad khundai mau kontrol konstituensi u presiden rangba ba ardan melal besaimat ki MLA bat ki noya lambah mat jong ke parti kini don kat lang hakate kesni ka tarik kendai haka alterik benai baar arajar apsau kacaka kendai hamadan football mau usam nadu kopor kau bace mestem ban pen empat bat ban pen hapat bat ban pen keladur ya kejelah ka liang persya ka Voice of the People Party hakasngi nengkong kalarai ban pen sangeswa sipor ya ka cingsong kelain mengor Badawa tungkam biang yaki officer balaweng naka loka yukta hadin bakal sekar jela kala kular banyasyong jingelang bat kinong yalam jong ke parti bat yakan nekarai lasim hadin baka menteri kaman kakong amperi ningdo kala khot yaki MLA ka Voice of the People Party banyak keren ka kamera jongka ban pentip ba menteri rangba ka jela u konrad kongkal sangma unsai kendo yaki hapo ka sisngi ni arsngi Naba kan sadon ka cingelang hapdeng ka parti bat menteri rangba lambat ki he officer ka sarkar ngisngo bakadai yangi ban pensange shwa ya ka cingeki ong presiden bat MLA ka Voice of the People Party ba Eldan melal besaimat habai keren bat kinong thok bor hading ka cingekendo ya ka menteri ula ong ngitip tikena ba ka menteri an kamla ban rai ha kanu kono karai bat ngimla ban shim ya kanu karai hendrai ngikwa ban pha ya ki kubor ka basai ba kum ka parti ngimkwa ban penmi ya kanu ka hurihura namar karai ka chungi ban mi surok kamdai ban penhurihura hendrai ngidon ya kidaw kibabyang haba ka sarkar kala shuwang kam ya ki officer ngisngo ba kadai ka kamram chungi ban shim kia ya kani ka kam bat ngimpedang ya ka cing pensyai jong ka sarkar ba ka ka balale ka dai namar ka cingtung ya kini ki officer ka long persya ya ka an haka cukopor nei unong yalam ka Voice of the People Party ulama ham ya ki pulit ki barangti haka ban ktakti ya ki MLA haka sngi banengkong jong ka cing yaki ka assembly kadon ya ka privilege committee ki MLA jongi kinsara ya ka nekam ngimdon persya ai kulit hendrai ngidai ki nomi khmat pai ba bat la chiet yaki dakasur jong upai ba haka cukopor ka VPP kalapan pau ya ka cing sngo persya ya ka cing tap dur khmat jong ki pulit ki bawan te lakam ya ki nong yaki lapan sngo utai no alam jong ka Voice of the People Party uba aldan melal besayumai heban wan sini hawai kulit bagilara Yau pai ba abonwan sini ke jaga namar kilala banle ya ka ba ki pokal master jengki kila bata nimdom yaki kilale ya ka ba kita igi bisong po secretary ki pa bomdei banyo rung trot shagani ke jaga mo namar ba kadon ke jing setting namar ba kitip ba pai ba uai ke jing kershan ke ba klan ya ka jingile ke jing persya ya ka bamsap ani ke sni ke ba ar ka bangileki Pila bantang ya pajba baon wan Krisyaningi hendrai pimla bantang ya bot kabaun ai ya BPP nang syahmat denem dena pila bantang ya pajba baon wan sini nila bandan tang kendiat hangni hendrai pimla bantang ya bot kabaun pajba jit ya BPP nang syahmat Idan kam mengar
ga jingkla haga sinshar ga khadar penslo tho balangi ala rigini gi jogi bri bagin sinshar kenum salya ban pini bor kenum salya ban pini bor ki emeli la yangi ki emeli kilang no ban pini bor kumto kano tam mi upat ba kita kishin timlong gi itnan namar ka tagadao ngen yaki harengkat ka thong bangin wanra jingla haga sinshar ka khadar pek jingle jubor jugni ka sarkar kikren an maki balai pat kimpelong election MDC habaka an kan syaban penslam balai lada ka biang yaki te pinken gen ko ki pai ba pilas no tho ka don ka jingting thot ya ka Voice of the People Party namal mira pilar bangin rat ya ka bamsap naga jela ka jingi ki to ki belayo jimanto naga bamsap ki persyang ban pin tho bria yangi ki nangalam ki persyang ban pin su tho bakala nrenga nong kta kat ba phi kta ngenam sngap kalau don ka jingkan tho agni ki singi belawang palat liam yanga. In fact, it is his district administration who violated the law. The district administration, Schwab can impose section 144. Kada iban da slow to shine. Baga jingtumu ko jingi kalong ba sniu ban pinmi jingtumar. Kilai hagi banai ke beladat. Degi pojar ki pat ba ngila ban sinshar. Paling ngila ban sinshar. Ye ki pat ba ki ban ai ke jingkershan. Ye ke jingi ke ba jai ke jingi. Kani gini tak jing persang ban khanglat ka Supreme Court ha ka snam khat khandai spa andru penyo kala ai ya ga ruling ha ga dei ba jing pentri kam ya ga section 144 CRPC kala Crenshaw that this section cannot be invoked as a tool to prevent legitimate expression of opinion and grievances. Ni wana ni ban pawi ki skopia ki jingi ya ki jingwang jong ga sarkar ye kini ki officer ni khamana ni kham ga nongrim namar ka kada ko ki patba ni ran ka ban snotho ye tho lam mi ki tu wei baga ai ka ban ni le karong ban pen bek ye ki jing le bagla jong ga sarkar ko me shim ya upra kawang baik bet pum kajing sin syar ba bet ikwa ben khut no u sen rum berkat ko kon samla ben chiet yu nong mi man kajing kermian shano menta kijing sa dien ngin ran kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na ba na ha